Ki pulit ka Croatia ha kasingi baan ki lakem no iki sijur ki blaken tak don keti penyap mat penjak klep bi arngut ki kundet la jong ki baya kamet lala balate pajan ka yingsa jongki ka telong kubor ka yathu ba imat ki te sijur ki la shui i benyi ki kun barok langut ha ka ba arngut ki dei ki badang kumba sisnam bat ki la khlat no si sendan namar ka jingyap tersau bat jing ka ba ki kendu ha ka por bom don nong pen ki te syukurem ki dei ki bladon ha ki arta lai pho pra bat lai pho sau Loong baki le syutek penjak klep no sendon ya arngut ki kunret ha ka jaka jongki hi hajan jong ka yingsa jongki ha ka than sep ngi jong ka snong varas din ya ka met jong ki te arngut ki khlung lara no bat pendep ya ka pus mortem bat de ki jing tip ki ba penya en sala banyo hadin namar ka jing bom su shnganya ikun balai ru la shimti no da ka tanat badai khmi ban pha sumar ha ki jaka ri khlung kat badang penya ya ka jing tokin